dan ngi pan ngi strong ngi don kata kamen sim bangi ngi la ban fight back kita ki e ki jing e bin shem ta ka sugi ngi bangi ngi la ban continue ban ya sha bangi poi hadu ka thang ka bangi mut ban poi. Two women of Meghalaya, Kong Rio Langdhar, an international referee, and Balarisha Lingdo Nonglat, a silent COVID-19 warrior working outside the state, were felicitated by National People's Youth Fund Shillong City. National People's Party new member and Umsning MDC Magdalene Maulong felicitated these women on the occasion of International Women's Day in the presence of the President of National People's Youth Fund, State National Youth President and President of NPYF Shillong City. Nisultanat bani bekilong kami ada shisha kilakiu haman laki benta lakalong haka imlang kasalan lakalong haka san pertai lakalong haka line sports lakalong haki babun rukom. Lesi ko ma football ngim na kamay osno jakot bi osno tangki shenran ki bai shim benta lane ki badon benta ring yo I hang ni I kong yo lang dahar mo nasuban ai ko play pi ka jing long shlur ka jong pi kalau ka nuksa ka babha ka ba ka jimen sim ka jing bom le ran ka jong pi pe pi pen I ya ki kana samlap ki mi shaprang bikin tur shak mat klam kan ran din kamtam I kong ri baharu ling do nong lat ni le sing la mat ka klam arsenal benta ka jing ya lenti ka long shisha ka bajuan re da ka jing long shlur ka jong pi da ka jing ai bor ka jong blay pila la ban le bun ki kam le sen e ta ka kating junga de Balarisha Lingdo Nonglat ngare na po umshaw ri boy district te ha ka house name arjar arphong ni don chapo Kerala ngatre kum I receptionist po Silverstone amusement park tambah po Snowstone hadir bang adep call te imama Lingdo Nonglat pa Daniel I ai ken kata ka jumut bangin ya form ka weka group inform ka weka group kena bangin yo banlum ya baro ki kena ki badon batre chapo Kerala bangi sakut hak tu kapor te hadin bangila form ya ka group tengi sedang ken banlum ki kerteng pa jong ki baro ki kena ki ba tresabar chapo Kerala tenga bangapan ngade iwe in charge jong ka National Volunteer of Meghalaya in Kerala ngade Rio Langdhar ngade originally ngade napo Joy na West India Hills badmenta pat de tang naga daw bang atre hapo mauyong hapo 1st Battalion ngasa hapo maulai nongkwar ta kumnu nga sedang ka referee long menshua ngasi ile kai football ngasi represent ka state hadin nang tu pat dangala ya ka football ngasa sedang join pat nadu arja khandai ngasa sedang bandong referee hadin kutung how arja khatnyo pat ngasa long national referee pat how arja khatphra ngasa shajit kum FIFA assistant referee naga liang jong ka India ngasa seleng koi ka jinjari khamtam long bangi degi kanthai mo kadinja dangi gimla bandan ta kamansim ya sha banong kamansim bangin long strong competition range ta dang ngi pan ngi strong ngi don kata kamansim bangi ngi la ban fight back kita ki e ki jing e bin shem ta ka sugi ngi bangi ngi la ban continue ban ya sha bangin poi hadu ka thang ka bangi mut ban poi